Guys, mynta nga don ha Nongthymmai, ha dukan Didoh. Ka dohsyiar ka dang tad ha Shillong, ban ha shnong. Da phi peit ha shnong ka la poi 320 shi kilo. Ha Shillong pat 300. Te tang sa katno da ki dor lut. Dei na kata ka daw ïa bam kloi dohsyiar. Ngi thied mynta ba dang ïoh 300. Tang sa katno lut ki dor. Te dei na kata ka daw. Te ha shnong ngi mynta la poi 320 shi kilo. Te katba ha Shillong pat dang neh beit 300. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi, bam shibun shibun ka dohsyiar. Namar ba dang tad mynta. Te tang sa katno sngi ïa ka la kiew dor. Te ki briew sa die 320, 330. Te dei na kata ka daw nga encourage phi. Kwah bam dohsyiar mynta ha Shillong, bam beit wut wut namar ba tang sa katno la kiew dor. Da la kiew dor pat te phi sa kham pynduna kata ka jingbam doh. Peit. Ka white smith, na, wat la lyngkot kane. Peit. Tang sa khyndiat hi. Shibun da phim tip dor mo Shillong, poi dor katno. Te kjat tam don shuh, kjat bad ryndang. Dei beit 100 shi kilo. Te ne thap bniang pat poi 240 shi kilo. Don ba die 260 ruh. Te ka doh pat ka dei 300. Te pat doh jem. Doh jem pat poi 400 shi kilo. Te kata dei ka dor ba ha Shillong. Don na pdeng jong phi bym pat tip ïa ka dor mo.